Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Shisngi hadian bo Ajay Thapa, Director bat kokong Evangeline Pingrop, Assistant Director kat WF Pasa Solution Private Limited Consultant for Services, kila berngam ban mudoi da ka defamation case persya yo ba Philemon Nongpo kokong Robha Mukti bat ka YouTube channel PS Lingdo menta ka sngi ka khanyo tarik naitung arja apun rio kila ujor kala da ka FIR har Renja Police Station halor ki jingkno bagi don kti haki kam le thok. Kini gajing ujor kalau wan hadian tang shisngi begini gi arngot kilo berngem ban mudoi dekat defamation case persya yo ba Philemon bat kokong Robha bat kumjoru ya ka YouTube channel PS Lingdo. Habakran sekilat pathai khubor ba Philemon ula kentat ya ka jing kamu Ajay Thapa bola depen pilot ya ka pisa. Ula ang bola ai hadu lai lak tingka show Ajay Thapa ringkat bat kawai kedulir jaka ka bahe kumba sapusau ekar kum ka jing kular ban yo lun. Kat kum ka jing thu jong u Wat hadin ketika jingkular, syamla yo setia ke nu kalun, berna ke pisa, ke balapan pai, tang 100,000 tingkah la siu. Kadba ke benta ke babun, kadang sa. Ngili lamba ke jing penmi kubor jong Ajay Thapa bat di bujilin pengrop bat ke wiki staff hapo jong ke Shillong Press Club. Ni menta ke sini khan yo tarik bunai ban riu. Hajar arfun riu, miwan hang ne haren ja police station, ban ai daga FIR. Kerpang nak ya kito arngun Ajay Thapa bat ibet jin kudrop nakadaw ba ila thok yangi ban penyo ya kalun ka ba ngi de benyo Henry Haswa ba nginyo ya kalun nakalyang jong Ajay Thapa bat ibin jelim pengrop kilo ong ba de ban deposit chwa ya pisa Henry ni pedeng jong ka jingsinya yaki niru ila pediang ya kata buat nila deposit ya kepisa kata kat ke bapau haka receipt ka bangi nagaliang jonga ngala deposit haka akau jong ibejilin pengrum haka arpusau turi bena kendai hajar pusau hangte hayuan bang kabudon hapibi kumta kat banang yat kisi kipor hadin bala dep ban semit ikane nagaliang jonga ngala kmi lenti ban yo no ya kalun ya ka ba Ajay Thapa ula kular arpsan lak pheuse kalong mar khumpong ya ka taga jing kular ju na ka sibnai arbnai lai bnai menta kala dap kum ba arpulai ligi bnai dat hadu menta syam layo na kalun Henry Bunsin haba ngalai mi na office bat ngamlap yo bat ya ka mobile number ka bola airu ngakoli Henry syam yo ka ong not reachable. Nagaliang jong Ajay Thapa ula pla ba ula pli ka office arp sau genta. Don sa ka office ka pli arp sau genta. Henry ngi tip ha ba ka office ka pli den du chpo buje hadu san buje la de ben close no ya ka office. Kalong gum taman gasni Henry mo upat uong open ya ka office arp sau genta. Ya gane ga jingkren yu je ngi mla bnge nagaliang jong bat ngamla hiru ban yang ya gane ka jing tembi jong ya ka khubor hangte Shillong Press Club. Nagawi kapor sakawi po kapat kapor kumta. Te nagalin junga nga sautu ba ngan du no ya dipisa bat ya kikot kisla junga ya gaba ngala dep wan register hante ya po DC office no po kajika junga kalong arpusau sapusau akar bat hakapor mo sumit ya gani ka kikot kisla sya ka office yung uong ba omdun kam ban sirok de dun kamru ban ai tang na ka original namar ba kabangi ngipinle kalong ba kapriang tangi ka original kopi Henry nga sutu ba kani kalong tang ka jingthop ba gi skor jung u bat hadu menta kani ka kam kadang sa kumju halor kani nongrim na kalyang jonga ngam bangse namar banga du e pisa ba di gudulir junga ngam bangse ban wan menta kasni ban IFR sendun u hangne hap police station Renja bagani ka kam na kwa bagani chekman bat sagawi pat ka jingkentu ya giwi pat ki parlong ki ba dangkwa sisu ban yo ya ka jingtip
Bat kumju ru ban yo ya kapisa ka ba pila dep ban ai shenu aje thapa ni don kam ban yami renti ban ya kersian lem yanga ai baga kam kan ya be chakman langi jom ni geriam henry ni de ben tur chakman nadu mentaga si kan yo trik bna ben trio ar hajar ar pintu ke kumba kat nu kata kapisa bat ka pila sio ka jaka kata ka jaka ru pi ai ne kum nu kata ya kapisa mula dup siu haka risibuk kum ka bala pau ka ba bat ka slip ru ka ba ngaladep ban transfer ni kapisa jung ugalong cilak arpeu hajar tingka bat hakri jung ungal ai arlak tingka naga menta ban le ya ka increase ya ka civil score bat kum juro bat ki wei ki balance sheet ya ka ba ulapan naga menta pan penyo ya kita te hakanu nak ai ka da pade ka ba hi khe chikate ka sha uni brio ai ba phne kata ka banyo kata ka lu pia kendu kumno phi nga ya kendu yo no brio lang ba lagi wi pat ki parlok ki ong ba yang don silong wi brio ubala ban penyo ya kane kalun kata kam chimpor kata kalun ro tang lai si lane sitio hang ta pin sayo ini kalun nada chipolak arpolak ngani arsan lak bat chikur ro kumjo de hello ro tang ngrim ngaru ngala kungop bat nga percang ban le ye ni kam knang ba kiwi ki jing thumui ni chakman bangan yo ngan kot ban ngan kamai kaji ondang ngala yo ye ngene galun kata gede jing thumui nga Henry kamlong kintapan mut kata ka pisa baro khoi ba phila dep siu she kitu ki ba kam ba ki tre tu ka company pasa dei kan no tra ka pisa baro phila dep siu baru ka pisa ngala dep siu che kan ga so aje capa bat ka izi jin penduduk kalau dum kum balai lak tengkang la dep siu hak ti tu menin po press club pat ki ong ba kila dep siu ya pi kena pesan hajar pi la em ya kane ka jung kentho jung u bagi jung penpau jung hasilong press club boleh dep siu kena pesan kane na kalian jung ngamlak man piang ya kane namar ba ha ka akau jung kampat rung ni pisa baru kena pesan hajar Henry kadang rung tang dru pesan hajar kat kum bangalat dep ban update ya ka passbook jung kemut ka nalor ka pisa kitang dan em kiwi kita ki jing em ai ba pila IT haki ni dan ka pisa ba pila ngalor ka pisa ni sutu ba haba apply ka lun la de habang ne kiwi pan ki company dan kamban yo ya ki dokumen klaim ki dokumen ki ba biang kamu la de ka bang ne kiwi company kin umla ban ai ya ka lun de kalong gumta haswa ban yo ini kalun dan kaman pembiang lut ya kiwi pat ki jundun kam ki dokumen na kamanta ban yo ya kane Henry ngapat kumba ula ptha enga ban ai ko original kedulir original ke jeka junga besap sawakar ngarung ngala ai hakti jungu bat haduk menta cem lapun phai kane kedulir junga Nakaliang kakong robha mukti ru kalau ang bamaka kalau syak lek kumju kalau itu balakular ban penpaya kapisa balasiu kum ka bai jinglot na ka benta ka lun Henry hadu menta kampat yo setia apply to PMGP nga apply PMGP nga penbiang likot ki slabar khal te lala long ala limit sabang tamba long na bang kitlia hadin pada wadi MLA jingir ngalai pancing arab no ba chaste marngar jong MLA mau hati na tur ngalai pancing arab te itu ila kular banyarap tangba bapli long ba imar ba bunkam umpuir kan ban yu ban limi sabang te hadin pada ngai ikan ganis dong ini ang ngai po Instagram tengah sa text kan ki sa text ki ong ba wana po renja kadon tak office ki dang la wana ni pada ki ong ki kular ban penyo hapo ka shposni kata lun tengah pada long bangala prasang tak PMGP ba kam long kam bertemu tengah bensir ban prasang saya kan dia namar ba ngadon dukan ngadon artli tak por te ka we ka de dukan bangadang mut ban seng thamai te ngadon kam ban tiki kor gi ye te kadang sa apply tak PMGP tang bang amio tak PMGP te ngasa ya kendu yakini pada ngafun kenya kini ke ngafun ki pawana ranja dala kendu ranja pada la ya keren la aim tu ki ong tong ngila ban penyo hapoka shposni te la penbang tak ikot kisla kilawan sate shapo state bank umsning ro kilawan ente te la ya keren la aim tu te ki ong hana kamblong rate ki ong hapsan shop pisa
Te hadin pedang on dia bakal longkam dengan sen dak longkam bertelong pinde kem mo pisah angin pin pai. Te hadin pedang hasen kata pisah. Ngan sen tak pisah timna kam longkam berapa dia haja ka bon pin pai mo tak pisah pin pai usna bejar-jar. Nadu perkar pinadu ar pindu terik nai Oktober ar jar pisau. Hadu minta usah bejar-jar bai phone long year ke. Dengar pedang dawas kan tak pisah lajam. Dia halas pedang ngamban kan ba sapoi kumnya ta ba ngathad ki hapo social media itu tengah saya kendu ya ba PS itu tentak itu pada ki ya yu haba ajing kran uba PS lingdo uloang bawat laki ni ki brio ki la persang ban pen phai ya ka liang jongki rai hadien ka jingwa jing tep la lap ba ka company ka bagi trai kamdan setia ka jing itu bat sham la register ya ka ula kenno ba ka ni ka de tang ka buj le thok ula kentu ki bor ba de pek bakin sim kia mar dor halor ka ni ka kam bat ban pen sitom ya ki badon kti kat kum ki kendon ka an ngawan bana senran lang ya kini ki victims mo ki lanot ki bala ngat kini ka tersim jong ni u khar poi poi wir poi thap ba wan hang ni po sulong wan ban scam ya ki produk persnam ni jongi ki bakum kini ki jatkam nakaliang jongi ngimla ban tolerit lelei do kapan nakaliang jonga hadin begini ki victims ki lawan ya kenduk ya nga ndang lawat jing tip ha ngaso thu ba dari ke kam fraud ke dari ke kam scam. Dan nakaliang jonga ngala expose baju bat ngiui hadin ba ngila dap expose uberngam bat uang bala dap ai kataka defamation case. Dengan ada keren sai ngala dap bab sai ba nyimting ya kataka defamation case ba ai ni har poi wir poi thap ba dalilai ru nginum ting namar balai ngadap tip tikena 100% ba uni khar poi wir ni ajai thapa udai hi ufrod uskama ubaron illegally ya ka kam ke jong hang ne po kajat benriu ke jong bat balai nganut ban ong ron illegally uong ba udon kata ke agency udon kata ke company tang ba hadin mengilawat jing tip ngadale research wa haswa banganda expose kini ki skama andang ale research tang ya kata company ru 4 register ka trading license ru umdon ka NOC na ka snong ru umdon nang ta kidon tang arngut penjula pa perthai sngi jong nu ban ong ban register ke agency la ni ke company la ni ke society ban ong don tang arngut apa malong kata ka lalong lupa illegal te balai nginting kata ke defamation haba uni udai briu ba ron ya ki kam illegal te nakaliang jonga sukwa ban kentu hang ni ya ki produk persnam ya ka imlang ka salang kalong ba ngidai ban long ki bastat nang ni sakmat ngidai banang banlaj nak tersim jong kini ki fraud ki skama pada kapas ngau si bat ngau thang kalong ba uniu ajai thapa uniu kharpoi wir uyo ban dusmon hak ju kapor bat kenthai bat serang khasi jong di kajing salak ka jong kalong ba uyus ya ka keteng ban receipt visa ban pha ki kot kisla ban tho ha kapok ka signboard jong ka office ke jongki da ka kerteng jong kata ka kenthai kasi ha bat ngiui bat tu kenthai kasi kala mi lang hi sakmat menin sapo sulong press club kapan nakaliang jong aso ban kentu kum ne la dei kenthai ne dei sinrang ru wajuya singau bang tau dekar mo namar balai ha bakut kin sakthang ti ong bang kin dekar tang ba yo pi ketang hadin pat kata ka dei ka ba ngakwa ban keren hang ne pada sakawe kentu ya ki bor jong ka ai ba ka intention hi ka bangi wan bat commission hi ka bangi kwa hakini ki puar kalong ba ikwa ban eradicate ikini ki fraud ki skama na po ka society namar balai ngimla ban tolerate bat ni don ke jing sausen ai bagi ni ki innocent people lani kita ki balui-lui ki briu ki jongi ban susah skam lan ban susah thok ban na ka puar se ka puar nakaliang jong ka police department nga kentu bakin dei ban le ya kata ka inquiry lani ya ka ban investigate ba har kom badai bat sakawai kalong ba uni ubriu uang ban kular ban ailun ya ki paj ba kular ban penyo lun penyo ram ya ki paj ba kabang yo jing tip kalong ba uklam don ya kata ka license ban ailun ru de kumno ula ban ailun menta kalong illegal ba pin ailun lani pin kular airam ya ki briu haba piklam don ya ka license piron ya company illegal pikular ban airam ru da kalong ka pian te ngasaw ban ong ba uni ubriu langat lupa ha ka section ka bayadai bat ka cheating yadai bat ka forgery
bat ya dai ru bat kini ki fraud bat ki scam te nakaliang jonga kentu jur ya ka police department bagi dai ban sim khia ba dai ban le teng e komi uniu jaj briu bat sasisin ngasukwa ban penkut hakni kapor kalong ba ngim dai kom ga jaj briu kom ki produk prasnam ki nong ban syayus lani syak penon kam ha kini ki nongwei lani ki karpoi ei sisngi ban penon kam ya kalong reniang bat ya ka kerteng ga jongi na banta ban kamai spa thok maki illegal hang ne po ka imlang ka salang ne po ka society but sibun ba hakini ki sngi but kiman sa miru nang ni syakmat kom kini ki jat kam kiba kita ki company ba fer kom kita ki global business kom kita ki tycoon business nang ni syakmat ki bun ba kiba lawan ban komplain he kini ki sngiru nakaliang jonga ngasukwa ban kentu hang ne kentang ya wai kalong ba sabha ker na ki bakom kiniru matong ba ki badon kata company kata ka tycoon business lan kata ka global business badai kita ki doktor lan ki lawyers lan ki engineers lan ki nong hikai lan ki officers ba fer hana badon hangta hana hap invest ki lak hap invest ta ki phau hajar hangta namar balai ha bakut katu ka jing raha ka jongpi bat ka jing ngop ka jongpi ki kedai ki jing babe desa sisen ni kentu ya ka police department ba kini ban sim kia bat kom juru ki paj ba kalong ba long ki pastat nang ni sekmat Tekendap ma namar ba menen du kila kalian kena jid apa kam ru bodai join director jang katuka katuka jang pasak nak tu kumnu PE kani hatu kala kadan syane kata ka agensi kani ka agensi kamdon kam access siru kadai bitang kam thok ka jongki kamdon kata ka agensi ke baki ong maki namar ba kamdon nila kali na po police department hatu kidon em ka jing itu na kaliang jong ka police department hatu kila ada verify em hapo police department ya kata ka office ke jongki kenapa tu verify ni kali ong ba kidon em kita ki nongkit kam ki director ki jon director ki lawan verify em hapo gani ka police department ya ka kerteng ke jongki ki ong ba kim don tika mumut ba ni la sautu ni la sautu ba dai ka kam illegal dia nak kaliang jong ka police department ngatrai kin sale ka badon kam kumnon pen ailat ya kini ki illegal activities ban operate hang ne po ka society ke jongi namar dai lang baga jing yolat kini ki fraud ki scammer ba sa jot ka imlang ka salang jot ki briu ki ba lui namar belai ha bukut ka ki police ban peniok biang ka tu ka pisah ka jong ki paj ba ka ba ki langop ban sa ka wei ru ni sautu hiru ba kamdon jingmut hiru bangindang ya kemi lenti lan ingin expect ban yo ya kata kapisa ndai ka ka bangidon kam manta kalong ni dawa ba uni ubriu udai ban yo ya ka jingpen saja ka jingpen sistem bat kentai bat senrang ka tu kentai kasiru ka badon ketilang ni dawa ba kadai ban yo ya ka jing syapen saja ka jing syapen sistem kat kom kalenti jong ka an ta kata wang keren mene ba wat ju yo ong ba bang dekar na mar habukut yo pi ketang hau dekar Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka sharp plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya